Nakajingja lap yaki Metïap kalong Kmie bat Khun Shinrang badang arbanai jongka nakajaka penlang ka badon hasnong langtor East and West Khasi Hills District haka step jongka artarik uleber arja arpusan yakabaki bahyeng kani kalong Kmie kim pediang satya bakan syemya laka jongka jingim bat Khun jongka bat penpau ka jing suba bakila Shah penyap kadorba snong langtor haka khat sautri uleber kala pha da ka Kyrwoh jing pensyai syakilat pathai kubor knang bakan ombi ka jing sngotu bakla Kumban syukadau yaki met basa jongki Kmie Khun la tep don buram haka no phai sngi jongka sautri uleber arja arpusan hapedeng ke jingsa lengo bat ke jingyam thang ki bahyeng lem ki nong song snong kani kalong Kmie ka ba arphon rus nam karta ka bla tip kerteng kum ka kong dari sha lingdo kenshi rengkat Khun jongka kila jar ngai shwa haka miet jongka sitarik uleber arja arpusan banaka liang ki bahyeng kila wat yaki barok shimit penban kimlap ksai satya bat kani kala penlong yaki bahyeng ban pentep syaki pulit dai tat hadu ka step jongka artare uleber arja arpusan Hadien ke jingwat snong lalap yakini baro arngot nakate ke jaka penlang hakate ke snong hakapor khandai beje men step hakabagi bor pulit kilawan ban tokit benya la pendap yak postmortem yakite Kmie Khun hanigrams haka laitare urampang arja arpusan bagi bahyeng ke kong darisha kila dap ujor biang daga ejahar haka artare uleber arja arpusan haki bor pulit ka mairang police station halor ka jing suba Shah penyap ke kong darisha bari Khun jongka haka Kyrwoh kabla soi do sordar ka snong langtor bat secretary kat kum ka jing batai ki bahyeng laong bahaka sitare unai lar arja arpusau ki bahyeng ka kong darisha kala yo jing tem bakal armet haka bakal ya thu bokpa jong niu kulung badang pun ude wei ubreu bala jukhat hang ni kum uba haka artare unai lar arja arpusau ki bahyeng kila pentip yo te uba na uba ka kong darisha kala kenno bakal armet na u bat uniu ba ulawan sayeng ka kong darisha bat ong ba dei ukpa jong niu kulung badang pun laong ba uniu ba ula berngem bersetru ya ka kong darisha bat yaki bahyeng hasam bakim dei ban yatho yano ba dei ukpa jong ni kulung badang pun lam kumta kin mat jing e Kakong darisha kala kha yo khulung Shinrang jongka Hatirat Singh Memorial Civil Hospital Mairang haka laitarik jong kulalengkot arja arpusan baraka khatsan tarik kulalengkot arja arpusan uniu ba ulawan beang syeng kakong darisha ban berngem berset bat penting yaka bat yaki bahyeng jongka lakado ba uniu ba ula dawa badai ban weng bat pendam yaka kerteng jong u na barok ki kot ki sla ba yo na hospital ki bala tho yaka kerteng jong u kumukpa jong Khun ba kakong darisha kadang sukha Syuk lakdo bahaka khat pratare ukala lengkot arja arpusan lawan kawai kebriu ke belapa dauniu ba bat gi bahyeng jong u ban wan penting bat berngem berset biang ya ka kong darisha bat ya gi bahyeng bakin samat ya bon gi jing e lada kimle kumbala dawa dauniu ba kedai haka Taïew beningkong jong rempang arja arpusan baka kong darisha kala yok priang ya ka pleaders notice ka babatha eka ban weng ya ka kerteng jong niu ba naki kot kisla bala tho eka kerteng jong u kumukpa jong ikhulung lane ban haple ya ka DNA test ban pensisha ya ka jinglong kpa niu ba ya ite ikhulung Haga sipotari urampang arja arpusan ki bahyeng ka kong darisha kila letya kendu yo medical superintendent ka Tirat Singh Memorial Civil Hospital Mairang bat karpat yo u ban yarap ban penle ya ka DNA test haka bau loong ba umla ban let ya ka DNA test klam kanu ka court order kumta haka khat artari urampang arja arpusan ki bahyeng ka kong darisha kila bu da ka FIR hamairang police station ban yadai ka kong darisha na ki jingberngam berset jong uneu ba bat ban yarap ru ban penle ya ka DNA test Hadien kani lakot ya ka hearing ka beningkong haka arpusa tarik urampang arja arpusan da judicial magistrate ka Eastern West Khasi Hills District bat ya ka ba arpat ka lakot haka arpu pra tarik urampang arja arpusan Henry lapen kenriak no syakawai pat ka tarik Henry haka janmiet joga sitarik urampang arja arpusan ki bahyeng kila syamba kala jat na yeng rengkat Khun jongka tat hadu bandalap yaki Metïap jongki haka step ka babot haka por khandai beje naka jaka penlang ka bajeliu hapdeng laipot pat saupot bot biang daga FIR hamairang police station namar ka jing suba Shah penyap jongka Kadorbat snong daga bapen pau baknang banom don ke jing sutu bakla yakini ki jing jabro hapo ka snong bat sabar snong kalaong bakan up ya ke jing besar bahok jong ka yeng kasari Habatin pej bahagi ki Shah plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jing som
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f manta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya